Khublei ïa phi baroh. Na ka liang jong ka Good News TV, nga khot sngewbha ïa phi sha kane ka program Wan Ban Mane. Ha kane ka step, ka phang ba ngin ïakren ka long ka jingsuk hapdeng ka jingpait, ka jingpang ka mynsiem. Ba la pynshong nongrim na ka Jingrwai Salm kaba 34:18, bad ka shithi u Paul sha ki nong Philippi kaba 4, ka dkhot kaba 7. Ki kyntien kiba ong, U Trai u long hajan kita kiba la pait dohnud, bad u pynim ïa kita kiba sngewsih ka mynsiem. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Phi paralok ba ïeit baroh, ka jingpang lane kata ka jingpait mynsiem ka long kaei kaei kaba baroh ngi ïa mad ha ka jingim ka jong ngi. Don kiba mad man ka por, don kiba mad hateng hateng, don kiba mad ruh man ka khyllipmat. Ka lah ban long na ka jingbym bit bym biang ha ka jingïadei shi ïing shi sem, ka jingpait jingphra, ka jingduh noh jong kiba ïeit kiba thoiñ, ka jingshah jop bad ka jingshah leh thombor. Te nyngkong eh, to ngin ïa peit kaei kata ka jingpang ne ka jingpait mynsiem. Hangne don lai tylli kiei kiei kiba ha khmat duh kiba nga sngew ngi dei ban ïa pyrkhat. Kaba nyngkong ka long ka jingsngewsih bad ka jingkthang, kaba la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka bor met bad ïa ka bor mynsiem. Kaba ar, ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ, ka jingduh noh ïa ka jingïadei kiba sngewtynnat ha ïing ha sem ne bad ki paralok parajor, bad kiei kiei ki jingjia kiba la pynkylla khongpong ïa ka jingim kaba man ka sngi. Bad kaba lai, ba wan ki jingjia kiba jia kynsan kynsan, kum ki accident, kum ki jingwan jong jumai, ki jingshlei um, jingtwa, kumta ter ter. Kine ki wanrah ïa ka jingpait ka mynsiem. Hynrei ha kane ka sngi nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba wat hapdeng ka jingpait, ka jingor ka mynsiem jong ngi, U Blei u ïashem bad ngi da kaba u tyrwa ïa ka jingsuk ka bym shong ha kata ka jinglong jong ngi ne ka jingshem jong ngi, ne ha kata kaba ngi ong ki circumstances. Pynban u pynkylla dur ïa kata ka jingpait jong ngi sha kaei kaei kaba itynnad. Khyndiat ngin ïa phai sha ki katto katne ki riewkhraw ka Baibl kiba la long sha ka nuksa halor kane ka phang. Kaba nyngkong u Joseph. Genesis naduh 37 ka lynnong haduh 50. Hangto ngi ïohi shaphang ka jingïathuhkhana ka jingim jong u Joseph, u briew uba la shah die ha ki hynmen, uba la shah kynnoh lamler, bym dei, bad ruh uba la shah bret sha ka ïing byndie. Pynban haba ngi peit Genesis 50:20, ka ong kumno: Phi shisha phi la thmu ïa kaba sniew pyrshah ïa nga, hynrei U Blei u la thmu ïa ka ïa kaban pynbha. U Blei um ju pyndonai ïa ka por ka jong u. Na kata ka daw, shim ba ka jingpait ka jong phi ka long pynban kata ka nongrim jong ka jingim ka jong phi, haba phi lah pat ban ïarap ïa kiwei. Kaba ar, ka jingim jong ka Naomi, kaba la duh noh ïa u lok bad ki khun, bad kaba la long ka briew kaba dap da ka jingpait bad ka jingbitar. Ha ka kitab Ruth, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 20, ka ong: Kata ka la ong ha ki, wat khot shuh ïa nga ka Naomi, khot ïa nga ka Mara keiñ, naba uba don bor baroh u la leh kthang eh ïa nga. Hynrei ngi ïohi lyngba kane ka kitab ba U Blei u la buhrieh ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong kita kiba ngeit ïa u. Kaba lai pat ka nuksa ngi i na ka jingim ka jong u khun sarong awria. Lukas 15:11 haduh 32. Hangne ngi ïohi ïa ka jingpait mynsiem ka jong u kpa haba u khun u la mih noh na la ka jong ka ïing. Pynban u kpa um shym la klet ïa u jong u khun. U la ap ïa u lano un wan phai. Hangne ngi ïohi ba ka jingbakla ka jong ngi kam pynlyngkot ïa ka kti ka jong U Blei ba un kdup ïa ngi. Kaba ar ka mat, kumno ngin shem ïa ka jingsuk haba ngi mad ïa ka jingpait ne ka jingpang mynsiem? Kaba nyngkong, da kaba ngin theh lut ïa ka dohnud jong ngi ha U Blei da kaba duwai bad puson. U Blei u long U Blei uba ïalam bad uba pyntngen, uba shna ïa ki dohnud, uba spaiñ ïa ki jingmong jong ngi. Kata ngin shem ka Salm 147 dkhot kaba 3. Nangta ngi ïohi na ka Jingrwai Salm kaba 13: Tad lano A Trai men klet ïa nga, junom. Tad lano men buhrieh ïa la ka khmat na nga. Kaba ar, da kaba snoh ha ki jingkular U Blei, ym ha kita ki jingpait ne ki jingpang mynsiem. Ïoannis 16:33 ka ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Hynrei to long shlur phi, nga nga la jop ïa kata ka pyrthei. Isaïah 41:10 ka ong, to wat sheptieng me namar nga nga long ryngkat bad me. Wat sngewma namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me. Hooid ngan ïarap ïa me. Hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Bad kaba lai, ai ba kiwei kin ïarap ïa phi hapdeng kata ka jingpait mynsiem ka jong phi. Galatia 6:2 ka pynkynmaw ïa ngi, to ïa kit phi ïa ki jingkit paralok hi. U Jisu ha ka kper Gethsemane u la kyrpad ïa ki paralok jong u ban duwai ïa u. Mathaios 26 dkhot ba 38. Haba kumta u la ong ha ki, ka mynsiem jong nga ka sngew pisa eh katban sa ïap. Ïai shong hangne, to ïa ap ruh lem bad nga. Kaba lai, ka jingkyrmen hapdeng ka jingpait mynsiem. Namar ba ka jingpait mynsiem kam long kaba kut. Phi i ka jingpait U Jisu na ka bynta jong ngi, kaba paw halor ka diengphna, ha kaba ïa ka met jong u la pynlwet khnang ban pynkhiah ïa ngi. Isaïah 53:5 ka ong, hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynlwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka jingpynshitom ka jingsuk jong ngi ka la long halor jong u, bad da ki jingjem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Uba pynim ïa ka jingim jong pha na ka jingjot, uba pynphong pansngiat ïa pha da ki jingleh isynei bad ki jingisynei bajem. Salm 103, ka dkhot kaba 4, kaba 4 bad kaba khatduh. Hapdeng ka jingpait bad ka jingpang mynsiem, ngi dei ban long don ka jinglong ha kaba ka jingshaniah jong ngi ka long ha U Blei. Namar U Blei u long bakhraw. Rom 8:28 ka ong, ngi ïa tip ruh ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa ka ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, ïa kita kein ïa kiba la khot katba kum ka jingthmu jong u. To ngin ïa puson ha kane ka sngi. U Blei um ju buhrieh ïa ka jingpait jong ngi, pynban u pyndap da ka jingaiei ban pynlong ïa ngi kiba kham bha ban ïa kaba mynshuwa. Ngi dei ban pdiang ïa ki jingeh, ïa ki jingpait jong ka mynsiem ka jong ngi. Bad haba ngi pdiang ïa kata, ngi bret lut ha U Blei. Namar U Blei um pynphai pat da ka jingsuk. Ka jingsuk ka jong U Blei ka ïaid ryngkat bad ka jingpait ka dohnud. Ha kaba kut nga kwah ïa ngi baroh ba ngin ïaleit lang ha kane ka jingduwai kaban long ka bor ïa ngi haba ngi mad ïa ka jingpait ha ka mynsiem ka jong ngi. A U Blei U Kpa jong nga uba ha bneng, nga wanrah ïa ka mynsiem kaba tyrkhong ka jong nga, ka mynsiem kaba sngewsih, kaba pait bad kaba babe ka jong nga. Theh shlei ïa ka jingsuk ka jong me. Bad pynkynmaw ïa nga, A Blei, ba me don hajan jong nga. Ïarap ïa nga ba ngan shaniah ha ki jingleh phylla ki jong me, kumba mem la ju leh ha ki sngi ki snem kiba la leit noh. Ai ba ngan ïoh mad ïa ka ha kane ka sngi. Ïa ka jingpait ka mynsiem ka jong nga, nga bret ha me. Ha ka kyrteng Jisu nga pan. Amen.